u paralog baya jan bha bat ka khana school ulapan pau ka jing sngo sik thang bat pai do nuot halor ka jing sha le ben bat sha thombor jong kani ka khana ha ki runar kat ba kadang don halenti ban le cha school uni u paralog ubam kwa ban pan pau kerteng bat dur khman ula ong ba udap da ka jing sngo sik thang ba ka parlog jong u ka ba dei ru ka para dong para than bat ka ba ti bru ti blei kala sha le ben le kho bat sha le dusman ulai thu baya ka te ka khana school alap da ki para class na po khlau ha ka ba ningkong kilalap ya ka sweater school hasurok batla suba bakala sha patan jubor shapo khlau ulai thuru bah urendang ladon kadak sha dung bat sha ot bat ya ka khli la sha lan thamau ula dawa na ki bor bahalor bat ka shnong bakin thwet ya ki runar badon kti ban pan man saw ya ka parlok jong u kumban kdo hangni bakawi ka khana school na ka shnong lau bertun ha ka step jong ka khat khandai tarik nai lur araja ar phaulai kala sha pan man saw ha ki runar bompat i thu dur khmat kat ba kadang don halenti marwei ban le sha school hamau kalei hak bakala man saujur bat manta kadang don hap deng ka jingsha sumar ha civil hospital shillong habayade bat kane ka jingjia nga ngadang mut banwan shillong apoi sa kansi ti kala poi ka kol ya nga bao kala don bua kumta ka jingsha le ben sha le kho jingsha le dusman ya ini ruboman ya kane ka khna school ti kadai ka khna ka banga itu itau kibayang sem jongki ngaya ju ya jan kadai ru ka paradong ka parathan kadai ru ka khana ka ba ngiju ya kendu man kapo haki kam ki jam te hak jing ya kendu jam mars ni sngo ne khobor ngasngo ba ka mesim jong ka set ka ba ngam sngo hadu kat no ka kta ka mong ya kane ka jingjia te ngasngo bon ong ba uniu briu uba thang snam uba le ben le kho ya kane khana kane khna kadai ka batik bru tik blai kadai ka badon burom ka badon ako kadai ru ka bujukan mau yo blai man la kapor habangi ya kandu ikinu kinu kikam habangi ya serum seneng syaban le kinu kam ka jukan mau yo blai kadai ka basisur ka basidur ka jinglong te ban ong bahadu kat ne ka jing sha le ben le kho sngo bomong pai ke man siam na kaliang chonga kum uparadong parathan kum u para marjan marpa ubajuya dai kam bat kane khna school ngadawa na kaliang jong ka an bat ngadawa ro na kibor jong ka snang bakin le stem ban thwet yo te runang ban thwet ye kini ki ba don kti ha kane ka kam ban yo kam bat ndala yo kam de ban bu ka iktir ka ba kerpang ban pen stem khnang ba kum kini sakmat ha ka dong ka than ka jungi kanum jia shu te kane ka snong kadai kasnong la bertun Eastern West Kasihil District kajing le school jung ni kena ile sepok mo play higher secondary school kajing jengai kadai ke kilometer arsteng ai kuntu kilometer steng ai kajing jengai te ka baju lek kejat man la kasni ban lek pule idang pule kelas 2 mentah te om dai tang mai babun ki kena school ki bayat kejat hakane kasnong jung ni hakane ka dong ka than jungi habangi le school nomor sinong kandong ni du ki baduk niat ni yang nimla ban ong ban bu kali ba pli tang ka ba school rongi jenjar tang ka ba kot ni jenjar teng hapan sitam ne kamet la jong ban poisa school man la kasni te kum kini kim da jia de khakha te banda jia kum ni nasngo ban ong ba la da kabur jong ka ai kimla ban le hakum kini sak epat ba ki dai ban le te nakaling jonga ngabu da ka jingkerpat ka bas nguret sengawa simkhia khnang ba ka song sngai ha ka dong ka thai ka area ka jomi kan don ka jing sngai ya ki kan thai khna tang khatai dei ka surok khoi ka don ka surok ka long surok khlaw nri ka sngai ki juya ki nong ap masi ki nong lek trei ki ba lek school ki juya mat ka po nre le se kane khna mane ka singipat long haka bum lap perlok shu lane ki perlok don hadin kama bantep te kala ya na marwai te ka jingya chong ka marwai ki don ki khna ki balaya shkman ki don ki khna ki badan don sidien te kini ki khna school arnut kat kum ka jing tip ka jonga ka long ba kilap ya ka setar ka don ka setar kim tip ka setar jongno ka setar school te ki ya la ka ya ndala poi kam sakmat kidon kata ka jing sngo artatin akat balik ke tu setar ka don tu tikiwan phai beng sirin ndak lawan phai ki i ya kadak ba la syatan ba la syayu kum tu sepok klau tekil persang pek ndala persang pek
te kiyo I ya kadur jongka bat kalak perta yarap se yarap ten dala yarap pila smuting ban kini kena smuting kim itu syuk te bodai maka dei ka para kelas jongki kim itu syuk amar la tap dak senam bro chen yang bro kowe kadur te haba im tu syuk kili dai mano te kala ya thu kan badai ki para kelas jongki para skul jongki te hangta ken kila yarap no bat ha ka jing ting ki syu hala ki syu perta kim nang ban lei te hak ta ka jing hala jing perta te yo jing tip la syu phone sne setai te la yo akali sa syu penkit no napok mairang sebel hostal te napok mairang namar baka jur pelat ka jing mensau te kimla ban pendep ya gunta ke badan kam ha ban sumar sokheri te la penkit no napok selong sebel hostal kan langsung kamen saujur te na rendang na kli na kangap hi bro kowe amar na rendang la don bas dung ba suot nang taka kli la sa lan tha ala lan them lo umau imat te kidor ke kem kijing ya thu jong kena rong bau don ke nyumot bas lan them te kabnyat ro imat kala paknya kumo kadon ni ka jing iyo te stang ka we ka bau blei uyada ba kam dei kta ha ka jaka ba shom ka jebing te isnu thu la dangi keren reban jubab te mlashu ban keren 4 dalak tikena ban ye thu ya ka jingjia 4 dalak tikena te ladangi klip itu ne am isu kerengak kle namar isnu thu tangkatai